Ka Meghalaya High Court kala shimya karai ban Ailad hi bahaïing jong ki san po ngut ki bre ki bla yap ha along ki pulit ha ka jala naduh usnam arajar khat ar ban wan mi ahkamat ka jingsnga babu ka court ha ka ar pratare unai lar arajar pulai. Yakani ka hukum la Aida ka High Court lingba ka Division Bench halor ka PIL suo moto ka baya day bat ka jing yap ha padeng ka jing sha tokit. Ka court kala batha yo Registrar General ban pha jing pentip lingba ki lat pathai kubor ban pentip pat ba shaki bahaïing jong ki bangat hakum katay ka jing yap bat ba ka sarkar jala ka ban siu ya ka bai pen bana. Ka sarkar jala kham haswa kala penmi ya ka notification ban ai nyo point san lak kum ka bai lut san shaki bahaïing jong nu baklat ha ka rukom ka ba om ya hap ka ba dangdan ha padeng ka jing tokit. Henry ka High Court kala pen kan mau ya ka rai house nam arjar khat prana ka mukodma basha le ben weu briu ka bala lam sha ka jing yap batla siu bailot ksan khat san lak tingka shaki bahaïing jong u. Ka sarkar ha ka te ka por kala pediang ya ka hukum bat siu ya ka te ka bailot ksan. Ka High Court kala ong bahapit banya bha ban yo ya ka bailot ksan da ka ba pensyong nong rim ya karta ubriu ha ka por bau klat.